Hak jing lekai porlok hapring ka kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ya ka kenhun jong Mbappe ka PSG ka bayan lekai hak ri Japan. Haba pai sya ka jing lekai hak kela step ka jing lekai ka long Maria khaj hak baro artli ki kenhun ki Khlem la bat Pynkhih jar. Bat hadu bukut ka jing lekai baro artli ki kenhun kine Khlem yo chep gol. Hak jing lekai League Cup ka bahap hak grup J ka kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami Persia ka Atalanta United. Kan ka jing lekai Lionel Messi ulayo lat bani lekai nadu basdang jong ka jing lekai. Aba pai sya kan ka jing lekai ka Inter Miami ka layo bat Pynkhih jar nengkong tang hak minit ka bapra lengbau Lionel Messi. Pada haga minit ka ba ar peu ar sa isin Lionel Messi ulayo abiang mantep ya ka gol ka ba ar ka jong o haga ni ka jing lekai pat ka deru ka gol ka ba ar nak menta ka Inter Miami pat ya ka bol lai rapen bu do Robert Taylor. Bat ashwa bat kut ka kela step kata ka minit ka ba sau peu sau ka Inter Miami ka layo abiang mantep ya ka gol ka ba lai lengbau Robert Taylor. Bat hadu bukut ka kela step ka Inter Miami ka tam na lai lanot. Haka kela mit ka da haka minit ka basan peu lai ka Inter Miami ka layo biang mantep ya ka gol ka basau lengbau Robert Taylor. Bat ya ka bol lai rapen pu da Lionel Messi. Bat kani ka deru ka assist ka baningkong jong Messi naga benta ka Inter Miami. Bat hadu bukut ka jing lekai ka Inter Miami kala job sok da sau lanot bat ka don hak li du jong kami ya keng point.